Ha ka nyngkong eh sngew eh nga ïa u Blai Tre Kirot na bynta ka jingbha ka jingsbun ka yong u, wa da ri, wa da sumar u ïa nga. Kamjooh ïa ka yung ka sem ka yong nga. Hato da ïoh ïa chait ïa khiah ha kane ka election MDC sha ka JHADC ha une u snem 2025. Ha kaba da ïoh u pyndep ïa ka dei wa bha dei wa miat. Ha kaba da poi leh sha ka thong yong ka jingjop. Te sngew i khublei nyngkong ïa ki payu para, ki kur ki jait ki yong nga. Kamjooh leh ïa ki kong ki bo, na ki kur yong ki khon ki nat ki yong nga. Kamjooh leh ïa ki kha ki man, ki lok ki jor, wa da e ki ïa ka jingkyrchan ko kylluid mynsiem ki yong ki. Ha ko kyrchan doh ïap ïa nga ha kane ka election MDC. E leh ka jingkhublei ka warap kyrpang shuh shuh sha ki paid yong ka constituency yong ka 12 Murto Mukroh. Wa da kreh shitom ki wa haduh wa poi sha ka thong yong ka jingjop. Kamjooh ki canvasser, ki leader ki yong nga ha waroh ki shnong ki wa em hapoh ka constituency. Na bynta ka jinglen ki ïa i de ha kaba kreh shitom ki sngi wa i synñiaw bad ha waroh ki por ha kane ka election MDC. Katwa haduh wa pynpoi nga u poi sha ka thong yong ka jingjop. Namar ka leh ka sien ka wa ïoh u man kam u MDC ha ka term wa ar ha u snem 2025. Te i khublei leh kyrpang na bynta ki paralok ki parajor, ki riewniam, ki riewshimet, ki wa e ka, ki wa em hapoh ka constituency yong nga. Wa da lada ym ïoh ki u thap ïa ka vote leh e ki ka jingduwai ko kyrpang ïa nga. Ha ka wa u shah jied da sa shisien biang kam u MDC. Hei sñiaw yong nga kam u MDC, ym ye u shu kylliang na bynta jingleh bha yong ki khon yong ka 12 Murto Mukroh constituency yong nga. Kamjooh wat ïa ki nongduwai ki ym ïoh ka lad u thap vote leh, hynrei em ki ka mynsiem u kyrchan ïa nga da ka jingduwai ka yong ki u ïasaid ki ha u Blai wa Blai u jied biang ïa nga sa shisien lyngba ki nongkyrchan ki wa em hapoh constituency yong nga. Te e khublei kyrpang leh ïa ki, ïa waroh hi eh ki khon yong ka constituency, wat kitu ki ym em u kyrchan ïa nga leh. E khublei kyrpang ïa ki ha ka wa ha kane ka sien ym em ïa ki ïa kyrchan ma nga. Te kyrpad ïa ki wa u e ki kti tidiang timun ha ka u ïa kreh lang i hapoh kine ki san tylli ki snem. Na bynta wanrah ïa roi par hapoh ka constituency ka yong nga. Te shim biang sa shisien ïa kane ka lad ka kabu ha ka wa u e khublei kyrpang na bynta yong ki khon ka 12 Murto Mukroh constituency. E u Blai Kynrad u kyrkhu kyrdoh ïa ki ha waroh ki liang, ha u nang man chait man tram ki ha une u snem, ha kane ka san snem ka dang wan. Dei ni ka ktien u kajak, khublei shibun ïa waroh.